Kamut kumno ban mani ya ublay haka mensim bat ka jing shisha. Ban mani ya ublay haka mensim. Kadai ka jing mani ka ba mi na ka dok nuot ka ba trang ban pendon buram ya ublay. Kamdai ka jing mani ban pendap rukom. Ni ban le menle ni ban pen sengob hai ki brio. Henry kadai ka jing mani ka ba mi na ka dok nuot ka ba iet ya ublay. Kamut kumno pat ban mani ya ublay haka jing shisha. Haba ong ban mani ya ublay haka jing shisha. Kamut ban mani ya u. Kat kum ka jing pen pau jong ka Bible syapang jong u. Ngimla ban mani ya ublay haka jing shisha da ki jing modor ki jongi. Haba ngimani ngide ban tip ba ublay ulong ubah kumno. Ba daitang kaktien ublay ka ban yatho yangi ya kita. Tungen mani ya ublay. Da ka donot baro ba ka jing tip ya ka jing long jong u na ka Bible na marka neken. Kadai ka jing mani haka mensiam bat jing shisha.